Hello, viewers and subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello bro, dan yang kau siapa ngaku panai kublai pi baru ki parlok ki baju kerjaan bhai ya kan ka YouTube channel ka junga. Ngai kublai ru ya kito ki baju persya bha ki baju kentho bat ki baju keren ben yang ana ka poris kepor. Nah kalian ka junga ngam sko ya ki jing kentho ya ki jing keren ben jung pi. Nrai ngan yai penmi be ki video. Habang sunga kwa ban penmi. Te hakane ka video ngakwa man keren nomor don we bro u ba ak start an lakat bro u balas pule ya an lakat bro u balas start bahas pangkaan balai medai pa jong ka anne tangka kerteng ru memnut ben pau tang mame ak puspat hapo Facebook une bro u abek anonymous partisipan ukramnut ban pau ya kerteng lajong kamut ngamla ban trak ya ka akau jong pi memut baha manga ngamla meken troy uhat ju ak start anmo ngam dei utau rukai ngam dei utau rubi ba meken nga bangade rubi hana me pus hakato ka grup na lempung ki khun kari kasi hana me ong ba tang ki babi ki ba join bat kini kajing bisni jong ne bro kalong namar ba nakaleng ka junga ngalapan mi ya ka video ha ka ba ngala ya wer ki parlok ki ba don ka mon ban join lang ban ngi bakin join ha ka we ka kanhun ka jongi kata ka kanhun ka jongi kalong lada unono bro u thombor u nyon ben u khnyat ben baru ledon bor ya u parad khot jongi nakaleng jongi kum ka seng bar kawe ngin be kthong ito bro ngin kthong hadu banalap ngin khruat pada ide banya chaka andru ngin yaj be chaka an ngin maili ya ki bro ki bakwa ban pen kebumingi ki bakwa ban thombor ngi ki bakwa ban nyon ben ngi tang namar bangi kren ya ki jingsha kane ka grup kalong namta ki content creator nrei lardon apreng jongphi ki bomdai ki content creator ru la peding sobha ba penjuan syakane ka gro ngina rabbe japi la da jaba no bro u thombor u nyon ben u khnyat ben japi ngina rabbe namar parado parsnam na kaleng ka jongi ngi sosun nginom ino ngina rabbe ngin kthong be jau no bro u ba khnyat ben u ba nyon ben u ba ledon bor u ba thombor ja u parado parsnam jongi kumta tara pidon kamon banjuan sa join biang ngan bu ya ka link hapo description rei wat ju join kulmar lada pimpule ya ka description jaga group pidaman pule bha lada pi join kulmar te kamlo na kalian ka jongi ngin remove it lada pi text kulmar ngin remove it nomor ka dei tang ka group banyak teli ban krwit nge ya ki reboman ki bakwa ban pen kebumingi ki bakwa ban thombor ngi ki bakwa ban nyon ben ngi ki bakwa ban ledon bor ngi ngena mali na kaling kajungi kum kaseng barok kawe ngin krwit be kum krwit kaseng neto ya kano kari ka ba thombor ya kad khot jong kaseng neto kadai kaseng jong ki risebni bat kari Amerika lara don kano kari ka ba kwa ban hirtma lara kata kari ka hirtma ya ki khot jong kaseng neto kum ta kaseng neto barok kawe kan krwat kata kari ka ba wan hirtma kumta mangiru ngin le kumta nginom aili te une ubreu uba post hapo Facebook imat umtib bangat don lang hakato gro kumta ukwa post yang shit hana ba ukhen bi chingi te lada me khen bi tru kamlele lada me start an hadu kata kataru lada me dei kupa ka andru kamlele ndai na kalian kajungi nginom sngap lada me kwa ban kebum ru nginom sngap kan mau ba manga ngalak ban wat ka kertiang ka jumi lara me bu anonymous partisipan ru ngalak ban traks ka akau jumi waju kentron tangga kertiang ru memnut ban pau le me kop sale waju kenpo
wadu kenpo ini wat langi deki bitru nakaling kajungi ngin kerwat be wat langi deki bitru ngin nom pendem piken yang akan hunjungi kibi nrei nakaling kajungi ngin kthong be lada minut ban le ya upara de khojungi ngin kerwat be dara puai ka andru ngin kerwat be omde tang mame badon bo ka an ka klemsna tang nakam ta kajungi dakan ma kata me so khaw la de me ken ba tang mame batip an wat mood hana me uang ba ka YouTube ka Facebook bat ka Instagram ki hapo ka jing kontrol jong ka sorkar oi ka sorkar ka ba priang ya kini ki company nama kini ki company ki bawan nari Amerika nrei sisin balak priang ka sorkar te lada pile kano ka bomdei wat ka sorkaru kadong sya lada phi kwa ban knyot ben ya konten kreator jungi wat umudir dang le YouTube wadu kora sangmar dang le Facebook Instagram wadu madu prestun dang le nakaliang ki jong kine ki he sorkar le ki siotanat baladon kine ki social media platform tang namar ban promote ya ka business ya ka kam ki nakaliang ka jong phi ki rebisni wat jukwa ban pen kebum ini ngenom safety phi kwa ban pen kebum hana tang ba let juar ma phi kemut ngin delete no ya ka video ngim delete lara klam ka daho ka biang ngim delete lara puai syadu syakur ngim delete tang lada ni sotu bangi bakla tang ngim delete nrei te ban chpa delete ma phi te ngim delete bale phi bisini ma phi tang bang ikran ka jing sya phi bisini kadai ka jing mut bakla jing phi wat nom ak tok wat akhuj wat akhok kala de wat kwa ban nyon ben yo pardo prasnam la jong yo bangi khrwa phi ka sorkar kamla ban pen kubum juborengi lara phi ujor ma phi kiru bisniru ka hap sngap ya ka sur ka jungi ka hap eksamin bha hato ngilale persyanem hato ngilapan kenyam ya kita ki role ki an khamtam kini ki social media lai ki syalat lu jengi man ngin keren bar ki don laki jong ki an jong ini ki social media lai ki bha ada post kulmare ki video ya ki dor ken suspend ya ka akaw jong phi ken penduk snon ya ka akaw jong phi kumta kine ki social media lai ki ting bha kumta habangi shana video habangi penmi video ru ni penmi kat kum kirul ki omdai bangi penmi kulma lada phi isi bangi kan nak tin la jong ru wat jule bale phim lekpan ban penrung nu ya ka tin kasi jungi haka ichedul lada phi start du kata lada phi lapan ban penrung nu ya ka tin kasi jungi haka ichedul kumta lada phi siam bangi ngikran bakala kemut phila ban ujor kari india ru kala simkie nrei menta tanga tin kasi jungi empat rung haka ichedul kumta phi kwa ban kebum mengi phi kwa ban musli ka jingkran jungi phi kwa ban ujor mele tang bal lada bakla menwai memeru nakaleng ka jungi lai ngin khrwat be ngidon naka kenhun ka baklan menta wat nom kwa ban le ben yu pardo parsama jong yo pingat ka jing saja kenma baka YouTube ka Facebook bat ka Instagram kimdai jong ka sorkar India kimdai ru jong ka sorkar Meghalaya nrei kidai ki company ki banaba kidai ki international social media kidai ki company nari Amerika kumta wat kar India kalah pediang kini ki social media kamla kan khang ini wat Narendra Modi wat ka Draupadi Murmu ka presiden wat Amit Shah kidon kiba edit lalai hujat tamba kimle namar ki sautu baki pajba ki sautanate kisa edit ya ka dorunki wat laki pajba ki kran ben ki kan tho ki kat no kimle
kumta ma phi kuan pan kebumingi bang ikran ya Indonesia wat mood yong ikrawai wat mood dah husiar bah wat ju ak tok tok wat ju bam jaklut wat ju kwa ban keput ban knyot ben ban pengataan ban pengat kes na kering ke nyim syapti ngin krawai be rapoy sa kaanru ngin file case kelamangi ngin file case be nada jaba bakla pihak bensiu ya kata ka bay menran kmat ba pila tat ya ka kerten jungi nginam sya ba phin le kulma raja ba phile donbor ja ud khot jungi nakaleng ka jungi kum ka seng bar ko we ngin khrwat pi kumta parlok kublai sibun ba pila pe ka video kane ka video ba manga ngasobitar yun ubreu uba wan push hapo Facebook group na lumpung kikun gari kasi tanga kerteng ru penpa kumta wadam so ya kine ki kentin ki bangakren umdai bangakren ya phi ki parlok nrenga bitar yun ubreu mo sabhawa dam so to map ya kine ki kentin ki bangakren la fi somong bat ngaong ya phi la fi somong sabhawa dam pek ki video jonga Sabhawa nempet nemar la pisomong pin sayu pang. Kumtawa nempet di video jonga la da pisomong la da pim sotana. Kaneka video kalong banga bita. Banga kwa ban jubab. Nemar ngadon ya ka hok bangan kren. Ngahaban reacts. Ya ka jing push jong une breu. Ha ka Facebook group ki lempung ki khon kari kasi. Nuai anonymous participant. Ukhlaban pau kerteng ndai wat mut bangam lapeka kerteng ju larang trak ngala ban trak kumtawa di kop kublai cibun kublai jajargu insai siam yang hati pergi video